Kane kediga batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka jingpang COVID khat khandai, ka bala nang pur hakaleng kiri ke perthai, bat kumjuru hapo jela Meghalaya. Kalau pensyep tieng yaki babun, namar haduk menta ompat dan kedawai vaksin ban yadanaka. Katanat jongga koit ka khia ka sarkar jela kalabu ya ka standard operating procedure kat kum ka jingkata jongga World Health Organization ban yele persya yo coronavirus. Haga juk apor kadai ka kamram jongi ban pikir ban light na gani daga bayarap iwei om ban pek khmat lani kentai. Menta ka kenti na kaliang jongga bate CTV ngilayolat ban yakren bat iwei Samla kentai ibadan hapadeng ka jingsya sumar na gani ka jingpang. Naduk ni kong hi na pabikila asdang ban phone ni kumto harajing septieng te kawan hi gitu ki symptoms hamet tang ba da perkhat pada kari tang naka jing perkhat biet hi halade te hendrai te kam ki dakishin te Khlam don hi tang ba mentapat ba filati kena ka arfu sautrik fi ong fi yo jing tip batikina ba filat test positive dai haka arfu sautrik te kai ba nangkong file ne filong tieng filong siir ne kumno kai ko fisco nangkong marsen tip ni ba haka baning kong te ngala septieng nasil but kerja ko podo ngala sumsi namal ba ngamla ban sutu kumno ka ja kane ki baro tang ba ya ka bawan menta padeng hap shu pdiang ben te namal ba Khlam ka jing tip ju ble na drong kini ki baro khai kinam jahi te shunget kembet ba kanyat be shakmat ban yo ka jingkot jingkhia ka bakloi te kumno phi yo ya gane ka jingpang mo phi ngathara phi long ban yakran chpang kata ban la ban dai na ka e ka jaka ne kumno phi yo kam ni jingpang ngathara kala asdang na duk tu ka wedding hi sipo goti te kalong pateng ke ni don iwen bat ni wei trailang te me I ikum kendo ya ita kita ki wei ki breu ki bakendo ikitu ki bawana sethe te jaring khat no pade mga biki polok jangan ni pakendo bat ita I polok jungi ken tingi poilet lang se Dr. Alice te nang tu kan sedang pade tin sedang trace pade yang iken dala tip bala positive me I tiken se tip pade sa shingi ru te ha ka jaka ba fisa manta kumno karu kam ai jing sumari phi ki ai kumno ka dawai ga dashin philomon batai khamni anian ki hagani jaka basa ngamanta te ki ki ai ki dawai tambah ki dawai ban pin boost ya ka immunity system juni ken te iki staff hang neru kilong gibreu ki ba I mean same bedingi ki arab bed ki doctors ki volunteers ki arab bed hakun ko por bangi don kam ya ke eru ki dawai ki la pen biang lo na dong sedong ting hap shu pin kod ikini dawai mentaken sipor tapi phi ong ba ki doctor ki nurse hang tu kilong ki jan bat phi ki arab kilong ki kloi ban i ba kilong ki kloi ban arab ban ai jing sumari phi nei kumno kalong bat ki wei ki breu ki parlok ki be jan bat phi ki krishani phi ne kadon mo ko por ba fisco kumba philasha kumba ki phi ne kumba ki sko hareng ki ong stigmatize stigmatize ni kong shop te nga sungi banga yo email pa para men me pa ki aunties ki nana ba ki krishan bet yang kan bas dang lu batip ya kan ka jingja jonga te ki I mean same bet wat ki bahiem ba semporo na keleng ru ki la phone ki bu jing dwai na phone ru ki penirap dwai lam yang por bang hak ai ki test ru ki I mean same bet ki pen dwai kerpang di tang yang ru ba ki perlok jang ru ki ba ha ba kan ka Khlam coronavirus te ki para marjan ki nakashnong nakatharu ki kilong ki blue ki ba kim no ken hakani kom kani ka por bingi dong kam jeram ki phone ki phat ki messages ki phat jingdwai ki I mean same bedingi yang ba ki polok janga baro te nga kam haka jing sam janga mare tanga pat lakum kata ka ban ong mo ba ki no yang te ki bo jingdwai bet janga man yang iruman ka por man ka sngi ki la bet ban phone ban kli kum no ngilong kas ni shat ni klan ni la
Hoi. Okay. Hak tani ka kam ba fi tray ma fi long ka de ka voluntary service ba fi ai shaki parlok sau kejat bang yang ma. Hoi. Ba fi long kum ga foot soldier here ka jo ko por kum ki frontline warrior mar fi Hoi. rap ki mrat ki strays ki ba im surok ti Hoi. ka don kata ka jing septieng por ba fi le hagin ki por jong ka lockdown jong ba don hagin ki por. Hoi. Kum kitu kipot dan baik tang ba ni kat kum ka jing penyak ke sarkar tingi follow baik ki protocol skin ni lihat baik kat kebala bengin long careful ladangi hab ikendu iki breu ne yano ino kum tu hapo bengi rap iki sauru tang ba jaring khat no pere hapo bengi le iki ni rescue cases jongi ni hab no kani kum kani ka apon tang mangim bansi pede haba mentati hawat ni la sange shwa kini kam namar ba ni hab long husiar ha tengah bahadin habut dalam kut lot kini ke bro khat ngin definitely ngin continue yang continue bet kan kam ke bangila million hina do ni kong Kamot haga rokam haga jing perkhat jong pi long fi rai ban continue ba ka kam ko ba fi le mo. ha ni la ya kran kin para mangirung yang bangina continue ben ma ba kam de ke ke bas niu kindam be ki bre ki ba ong ho ma la kum le bakla kum ni kum tai tang ba hakka kam nim la te ban ong ke ban jai ni hakka kam tingi hab yetre be hi manu To khat du ka ka khubor ko ba fi don pat ban sam lem shaki pat ba hak ba dei bat ka ni ka ban jing long husiar na uni khunyang coronavirus. Ningkong ning shop ting di ban aingo yo blay nong bu nong thau jingi bala it but sumaringi hadu man takas ni bang don kanis lapur thai te ngakwa ban ai min si mi ki breu ya baro ki ba ya ling ba kani ka situation man ta ba ya kaleng per thai ngakwa ban ai min si mi ki ba ni don kam ni we ho nim long banyarung yami tang batang na ki phone calls na ki messages ru ila banyat penyerap dawai lem mi we ni ai min si mi we nam artat ru nim day ban singap iki khana ham saya ki bashani chatai namar ba tang ni kini ki jat khana ru kapin destroy ya ka jimut jim perkhat jungi iwe tengi hab long ki bashai te kita ki volunteers ru ki bala irap ini ki protocols mo kung ban penklan nila they ban meditate, they ban exercise, they ban teman ban hakli, they ban teman di ban yaki. Wala hot dan marway ru kamrat ma phone chi parlong ya dwai lang ya thu khana ban teman kin ama ba si sin adong ka jing penthut hakli te hakajimu jing pakhat te kanum ka virus ru kanum phet kloi kin ka ta pidang panik ka ta kadang khi shu Tengah aku abang angki beba kim day ban septing dua jor so belai mal dia kum kani ka pore bing dong kam yu belai ru ban kan mau yu dang jan so belai te Baroh hing hab ya ling bai kani kum mangaru ngak sampai perkhat bangan poi kum kani klip man tang ba menta bang adon ha kani situation ngal asung thu ba kum no ban penyat so ila di sakmat na din nang ni Hoi. kum tani Ti haba kum ta fi shong marway ha kamera penlut ya ka sni baro si sni ka ya ski ba ngi i ba na pedeng ki wei ki kam ki meditation ki exercise la ni ki ba fi phone ba yang sami parlok fi penlut por hak ban roi nga snow ba fi don ka voice ka ba sung tanat ha kalong nin pentem ni kini ke Jingrwai na man ta ki wei ki ba pet ye ka ba ti city ni nin pentem ni ka Jingrwai tu long Mas tunat bahadan kum tari aku aban sepriang kini bakin tip ba tang na ka barwai so ublay ru kat no piyo ka mensin ko ba kaman hapo la di sinat te tengah sutun tanya semua kum ta kalong nin pen i da ka video kalong ni hoi okay to Stefina kalian ka pati CTV ni bu ha ka Jingrwai na mata jong fi ba fin kwat fin klan no kloi bat ba fin nang Teresa Frang ha ka kam jong fi thank you so much Khublei bon Khublei ti okay Stefi lai mo ta nga kerteng is Stefinya ling dot nong bri kani ka Jingrwai ka bangan rai ka dei na ka benta jong phi baro mat khamtam ya ki frontliners ki but kitu baro ki badon benta ha kani ka jing Ïakhun jong uni u virus COVID-19
find you in the mystery, in oceans deep, my feet will stand, and I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Oh, Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. God bless you.